Ngan thep ïa u dhania kum. Dih ïa une u jira. Hangne pat de une u cinnamon, cinnamon bad kine ki long bad lashi bad sohmarit. Nga dep ai lut baroh khoit hangto ngan sa dung. Te ngan sih shuwa kumne, te une u la saw, te mynta pat de ngan rah noh, ngan sa dung, te ngan dung ha u klong. Te ngan dung. U rynsun u sying uba nga la dep ot mynne. Te mynta ngan dung lang noh hangne. Nga la khleh lang hangne bad une utu jingshoh uba nga la dep ïoh mynne ba nga la dep dung mynne pynne. Te mynta pat de ngan dung pynne sa ïa une u jingshoh, u rynsun bad u sying. Te ïa u sohmynken te nga sngewtynnat ban shu phiah. Ïa une haduh ban da ni bha. Ngan theh um ha une khnang ba kan shoh bha ha une u thlong. Une u pet la dep ot rit, te hadien la dep ot rit kumto nga kwah ban dung ïa une pat ba un kham shoh bha mo, ba kan ngam bha ka doh. Kata ka dei ha ka jingsngewkwah jong nga ba une u piat ruh un long un shoh bha. Te hangne pat de ngan thep noh duh muluk khnang ba un shoh bha, te ngan shu adjust shibit ha por ba da shet jynta. Ha jingim jong nga nga sngewtynnat bha ba ngan shet. Ngan shet jait tu ki jait ki jynta kumto. Kane ka dei ka kam kaba nga sngewtynnat ha. Khamtam ïa kine ki kam ïing baroh khoit, ka kam kaba nga sngewtynnat ka long ba ngan shet. Khublei ïa phi baroh ki paralok kiba peit ïa ka channel jong nga bad kiba ïa kyrshan ïa nga na ka por sha ka por. Te ha kane ka por nga wallam sha phi ïa ka rukom shet kaba kyrpang jong nga. Te ngan pyni ïa phi, kane ka doh ka dei ka doh radha. Ka dei ne ka jait han, ïoh lehse phi te phim ïa tip bha ban bam ïa kane, ngi nongkyndong te ngi smat bha ban bam. Kane ruh ka dei ka doh han, tang ba kane ka doh han radha ki dei kitu kiba heh, ki ka han pat de ka rit, kane pat de ka kitu kiba heh bha. Te ha kane ka por ngan shet kyrpang duh une da kane ka doh radha. Te u motor nangta ne phan rit, te u sohsaw nga ai tang ar tylli, la tyrpad bad u sohmynken, bad utu u piat uba nga la dep dung. Te ngan, ha kane ka por ngan da shet bang bha namar ba la slem ngam ju ïoh shuh ban bam ïa kane ka doh radha. Te paralok sa ïa don bad nga. Te ngeit na pdeng jong phi bun ba phi khlem ïoh ban bam ïa kane ka doh radha mo. Te sa ïa comments mo ka long kumno. Te sa ïa don bad nga haduh ba ngan kut ïa kane ka rukom shet jong nga. Te mynta ngan shet. Kane ka dei ka original jong ngi ki nongkyndong ban put da u tyndong sluding ha por ba pynmih ïa ka dieng. Nongsor te kim da kham ïoh shuh nga tharai, ma ngi nongkyndong da pyndonkam tyndong sluding ka nap. Une u piat uba nga la dep dung. Te mynta ngan thep noh ïa une u piat. Te ngan sdih sha une u piat haduh ban da saw bha. Hadien nangto pat de ngan sa ai jingshoh. Te u piat u la saw. Mynta ngan thep noh ïa u shynrai, une u shynrai. Ngan ai la tyrpad. Jingshoh. Dei ban long kumto ka dur kan fish tynap ha. Une u dei sohmynken uba nga kheit mynta. Dei kum por lyiur kine ki rai khoh. Ngan thep noh ïa u sohmynken. Ka doh. Te la i long ban thep noh, namar u jingshoh u la ih. Nga sngewtynnat ba ngan shet shuwa ban pynih ka jingshoh, ba nang to pdie, ngan sa thep ïa kine. Te ngan thep kane ka doh. Namar u piat u mluh nga la dep ai mynne ha por ba dung ïa u piat. Te ngan ym ai mluh shuh. Lily, law met phi. Lily, ïa kun nang Lily me me de ter. Te mynta pat de ngan tap shuh kumto. Te i kumba ka la shoh bha shibit, da la rngat to ka um la i kumba shoh bha kitu ki jingshoh kiei baroh khoit, ïa ne to ngan sa thep ïa u phan. Ngan thep shuh motor. Jynta ïa une u phan saw ba rit. Te ngam tip ngan nang ban ong ka long shngiam kumno re, ha nga hi te ka bang bha. Lily, haw. Te ngan thep noh ïa une u phan, ngan ym thep lut re. Nga shu thep tang khyndiat. Lily. Oho. Ngam long shuh ban ktah ba kane ka kwah ban wan kiew hangne. Da nga ong wat kiew ruh ka sait lah. Sait lah salah. Te mynta pat de ngan thep noh sa une u sohsaw. Te hangto nga la dep lut baroh khoit, ap tang ba kan ih. Te la rngat katu ka um, hadien nangto ngan sa theh um khyndiat. Lani. Namar mynne nga ai tang shisha muaid te nga sngewthuh ba kam pat mat mluh te mynta ngan ai kum katto. Sa shiphang la i long ba ngan ai um noh. Te mynta ruh ngan tap shuwa. Ba ngan ai um noh, ka la rngat um. Long ban dam bit. Te mynta ngan ai um noh. Ani ka jingbang. Lada phi don hajan sa ong ali ngin ïa bam lang. Ka bang bha. Ka doh han katu kaba nga la dep pyllait ha katu ka sngi ka long da kawei. Mynta pat de ba ka dei ka radha kaba heh ka long ka jingmat ka long da kumwei. Ngan ong kumno mo, ka don la ka jong ka jong ka jingmat. Ka don la ka jong ka jingpher. Ka jingmat te. Te paralok ha kane ka por nga la dep shet ka jynta. Te na pdeng jong phi, sa ïa comment ïa nga kaei ka jynta kaba phi kwah ba ngan shet, khnang ba ngan pyni ïa phi tiak pa tiak. Te na kita kiba bun ki comments kata hi ba ngan shet mo. Te sa ïa ong sa ïa comments ha ka comments jong nga kaei kaba ngan shet ha kane kawei pat. Kane ka video ngan ih shi taïew, te kino kino kiba bun ïa ka comments kaba kino kiba phi kwah ban shet, te ngan sa shet ha ka hadien shi taïew. Te sa ïa comments ïa nga, iba bun na pdeng kita ngan sa shet ïa kata. Khublei ïa phi baroh ki paralok kiba la peit ïa ka channel jong nga, bad kiba la ïa kyrshan ïa nga na ka por sha ka por. Nga ai khublei kyrpang ruh na bynta kito ki paralok kiba peit thymmai ïa lehse ïa ka channel jong nga, sa ba kyrshan ïa nga da kaba like bad subscribe. Khublei shibun, khublei shibun. Ko bang phan. Ni phan, tu thek ai kala. Bad ki khun lai ngut ngi ïa bam ja. Jingbang te. Jingbang te wow. Phi ruh sa pyrshang mo ban shep. Lah ba lah ba ni ba nong ai.